Sa sin pat nakaliang jong jing senggen thei ya ai kublai woman Sunday pi baroh ki para bengen ha ka kerteng ka batyang tam jong try Jesu tuan ya so lang bat ngi badu Nonggrwai shaman sim ka Jingainguh ka ba ars pa khat lai Jesu nga ie yami ngalamat bun sin yami Jesu kordor angan syanya tang hami Syanya hab bansyukur buktin duai bansyunge ipular jong bansyute buong putra Jesu ngait yami ngalaman bunsin Jesu kordor angan syanya tang hami ngait ban syanya Jesu ban syanya hasram bakun dakajing get badan syusu hakasna Jesu ngait yami ngalaman bunsin yami Jesu kordor angan syanya tang hami on shisha gahun ban syanya ban ino kiba baroh na uji suban syushim Jingainguh supangayo Jesu ngait yami ngalaman bunsin yami Jesu kordor angan syanya tang hami ratnonga sngewbha bansyusha nya tang hudrang uni lokam jugela unyaine Nongrum Jesu ngait yami ngalaman bunsin yami Jesu kordor angan syanya tang hami Jingainguh U Blei hakane ka stem Bangyo yakane kalat banya syakri lang yaw try ringkat bat pi ki parabanget beet ki chongi haki yeng ki sem ki chong pi lengba kane ka online service kane ka Sunday kadai ka woman Sunday haka Balang ka chong Blei Meghalaya bat Assam haka ba ka chin sengkan taikari kala yo ban penbet ye ka team na ka kitab u Jeremiah kala nong ka banengkong kadkhot kabasan kabaong ngalapen long yapi kasop team kabanengkong banlong ki Sakhi kasop team kabaar banlong ki Nongiakit Lyngkor yakakam utrai nga ai kublai woman Sunday yapi baroh ki paralong kemi ki parakante ki kon kante nado ki badangret hado ki balahe ki balasan nga ai kublai bat pdiang sngewbha ya baroh ki parabangai ki rangba, ki samla, ki syakri ki jong utrai, ki parakristan, ki bayo ban ya syakri lang bat ngi, lengba kene ka YouTube channel. Nginyo ban ya beteng ya kacing syakri ka jongi, ha kene ka step, da ka banginyo ban ya so, na ka Jingainguh shaman sim, ka Jingainguh ka ba ars pa henyo pu ar,
arspa nyopu ar kabaong tukin yaro yu Jehova tang mau halor baro buram jong u hakle tam e halor bneng halor pertei andala dep kani ka Jingainguh nga sngewbha ban khot ya i Evangelist jongi i kong memorial Gashnga ban Pule na ka ktien ka Jong U Blei bat ban yalam yingi ha ka Duwai. Haswa bangin bo ay ka Duwai ngan Pule nakaktiyan ka Jong U Blei hakilay tali ki benta nakakitab Jong U Jeremiah nakalanong ka banangkong kadukot ka basan bat ka benta ka baar ka Stiu Apostol Paul baar so Timothy kalanong ka baar kadukot ka bakatsaw ba ka bakatsan bat ka benta ka balay nakikam ki apostol nakalanong ka banangkong kadukot ka bapra ikantiyan ki baong kumne haba ngampat penlong yame hakakpo ngala itho yame at haba mempat mi nakakpo ngala pankentang yame ngala thong yame banlong unong yatho lopa ya kijaj banreu Stiu Apostol Paul baar so Timothy kalanong ka baar kadukot ka bakat saw ba ka bakat san to penkan mau yaki syapang kini ki ai ro da ka bahukum jor yaki hakmat utrai ban om ya pen syapang ki ktien ya ka ban om mentoy ai ruem henry tang ya ka ban pen bakla ya ki bayo sngo to persang smat ban IT yala de bala pdiang Honda U Blei kum unong trei ubom don kam ban leran
ubaya sambe ya kaktian ke jing shisha benta ka balai ki kam ki apostol kalanong ka banangkong ka dekot ka bapra Henry pin yo diang ya ka bor andala wan uman sim bakoi happy but pin long ki nong playanga ha Jerusalem bad ha Judea baroh bad hado bakut kapertai tu blen kor khoi ni kentien beliau ban pulih kena ke step tungin pendem ha ki jing duwai au blei buk pa sngewbha beneng Yawana jan jo metrai hakane ke kenta jo kene ke step kabe malapala ingi try hakabe ni abandon hakane ke jing shakri ke jongi long ba kene ke online service ngaingo emetrai ke jing kot ke jing khia kabe me mal aingi ngaingo atrai ke malapendap ke jiran kam ke jongi hakilong yeng ke long sem ke jongi ngaingo ra kene ke step atrai walangim don ha ka yeng ka bakantang ke jo metrai nrengi don ya kene ke program ka baki kon samla ha ke jongi ha ka baki aban le lang ba kene ke online service ngaingo ye metrai ya ka jenor kat ke jomi ka ba me mam samla ino ya ka balang ke jomi ha kene ki banai ke balale no atrai Nongduwai kene ka step atrai ko bangi tep bakane ka dai ka sngi jong ka jing rakhe ka jongi ya ka sngi ka Kyrpang jong ka jing sangkan the ka jongi hapo jong ka Meghalaya bat Assam Henry atrai ngimla ban yo ban rakhe ka namar baka don kene ka lockdown ring aingo e metrai lamba kene ka jing shakri ka jongi hai kerem pe yeng ka jongi atrai habingin pet ha kene ki channel atrai jisu bakadar e jonga Shemengi way ko patrai kerabi ya rab e kajing sangkan thai kajing etrai ngai ngo trai kerabi na way snem melara e kajing sangkan thai kajogi gidan shibon ki project ban pandep ko patrai kerabi ngai ngo e metrai kerabi mengidan ra ka project ka kraw ko patrai kerabi langba ka ka children's home atrai ka ba don nang tahi pori boy ko patrai ka ba me mala se trai ye ki khun khna jang ka balang ko patrai bakin mi dan shuba pet bakmi kitrai kerabi Nongduwai ro kene ka step atrai kerabi nakam ta kene ka program jungi kene ka step lang bagi jing ruai ki jungi lang bagi jing duwai ki jungi atrai kerabi balang bagi jing ruai ke Kyrpang lang bagi kon samla jong ka balang berkom jo atrai lang bagi jing shakri ki jungi ban sngap ekak tien ka jome lang bau shakri jome atrai kerabi ai bagane ka jing shakri ka jungi Bakan long ka jing kerkhoi ngi way pe way Nongduwai kene ka step ko patrai kom ka jing sangkan thei ko patrai ki don ki parakan thei ka jing itrai ki bom don balai banyarap ki kom kene ka step ko patrai aga biyaban pet kene ka program ka jing itrai grabe bikin yo trai ka jing pansle ka jo metrai Nongduwai ki don ki parakan thei ka jing itrai ki balad to jingkermen ko patrai grabe ki don atrai ki long yeng ki long sem ki ba orpai ko patrai grabe Tuai chi sube ba me mele ban sot atrai grabe banai ka jing sok atrai grabe banai ka jing kermen ki trai grabe Nongduwai trai ngapan kentang ya kan ka program ko ji kan ka step na do bas Sdang hado badakon aka kerteng ka jamo chi sube Jisu bakador jonga. Amen. Tu Blei unyo ban kerku ya pikong ya ke jing Pule ka ktien ka jong Blei bat ya ke jing Duwai. Hakane ka por pan. Tung inyo ban ya penlong ki jing Duwai lang. Ya ki katu katne ki mat ki ba ka jing sang kentai kari kala kerpat ingi ki parabanget bangin yo ban ya Duwai lang. Kamat ka baningkong kalong. Bangin ya Duwai ya ki jing sang kentai haki balang shnong ki paper haki circle haki district but haki assembly level baka ching seng kente kan long ka baklan kan yaj na ka bor sha ka bor but baki nongkit kam chang ka ching seng kente kin ya long ka way ngin Duwai na ka benta ka ching seng kente baroh kin long ki be ya tilli lang ka way na ka benta ban kershan ya ka kam ka chong U Blei ka point ka baar Ngin Duwai na kabanta ka balang haka cela barok kawe bat haki weki cela jong ka ri India ka jongi bat kumcu ru shabar jong ka ri ka jongi baka balang kan yo ya ka bor ban ya lap ban pen priang ya ka gospel jong ka chingpen im ka bada uci sukres bat ka pang ka balai Ninyo ban Duwai Kyrpang na kabanta ki longyeng longsem jong ki parabangai beit jongi bat kumcu ru ki longyeng Kristan bangin la ban yang scam hapdeng kini ki ching ki bangi ya kendu bat
kapang kabasau bangin la ban Duwai hakajuk kapor kalong nakabenta ka Life and Hope Children's Home ka ne kadai ka yeng recon sweat hakaba ka ching sang kan thai kari kala shem ya ka chingket khle nakabenta ki arpulai ngot ki khon ki badan hang the hapo damli sning ban pen he pen san ya ki ban ay ki ya uchisu kres about try but ban tay ya kalawai ke chongki ngin Duwai nakabenta kalawai chongki ni ki khon ngin Duwai bakin kot kin khia ngin Duwai bo blei un pendap ya ki chingdon kam baroh tungin yo ban ya Duwai lang nakabenta kini ki phang kokpa chingi babneng iwana khmat chome try hakani ka step haka kerteng ka chong uchisu ukhon chong me ngi aingo eme try ba me playing ka ne ka lat bangin yo ban shakri lang ye me try ringkat ba ki parabangen halaki chong ki yeng ki sem ki chong ki try be e chonga ngadwai ya khmat chome ka ne ka step nakabenta ki balang shnong ki ching sang kan thai atrai haki balang shnong haki circle haki district haduk ka assembly level atrai ni Duwai atrai ba men pen kop da ka bor blai ka chome nakabenta ki ching sang kan thai baroh kin long ki baklan kin yo ya ka men sem chong ka ching atli kin yo ya ka bor ban ya kershan lem ya ka kam ka chome ko trai ni kan mau ro ka ni ka por nakabenta ka balang hi baroh ka wei ha ka challa baroh ka wei ko trai but ha ki wei ki challa chong ka ri ka chongi ni Duwai ro nakabenta ki balang ki bangila yo ban pen mi shaba chong ka ri ka chongi ko trai ni Duwai ba men penan kamrat ba atrai ya ka balang ka chome banyo ban pen priang ya ka gospel jong ka chingpan em ka chome trai bada ka ni ka por ni Duwai ro atrai na ka menta ki long yeng long sam jong ki parabangai be e ki chongi ni Duwai na ka menta ki long yeng jong ki parakristan ro trai bi en bangila ban yang scam ko trai ha pdang ki ni ki ching le ki bang ya kendo atrai ji su be en bad atrai bi e chonga ha ka ni ka por ni kan mau Kyrpang ro atrai na ka ka Life and Hope Children's Home kabaka ching sang kan thai ka ri kala shim ya ka ching ket khle ko try be in ban pen he pen san ya ki arpulai ngot ki khon ki badan hang the po damli ha po sning atra ji subakodor ni Duwai ya ka ching pen dap ka chome ko try na ka benta ki ching don kam na ka benta ban pen he pen san ni ki khon na ka benta ka lawei ka chong ki ko try ni Duwai bangin yo ban ai ya uchisu kres ha ka ching em ka chong ki ko try ni ngai atrai ba mela shashkor ya ki ching kot lang chong e ka ne ka por ha ka kerteng ka chong chi sungi Duwai amen ngin yo ban ya Duwai lang sakane ka wei ka phang kata ka long ngin Duwai ka ching isan ei ka chong U Blei ba un yo ban weng no ya ka ne ka ching pang khlam la ne ka pandemic coronavirus and COVID-19 ka balang shop ye ka perthai hi barok ka wei ngin Duwai ba U Blei un pen khia no e ki ba pang baroh da ka ching chingem snam ka chong o ngin Duwai e ki tu ki bla du no e ki ba et ba thon ki chong ki ba U Blei un pen tngen ne ki ha ngin Duwai ngin kan mau na ka ban ta ki doctor ki nurse ki health workers baroh ki police bat kumchu ki sanitary workers ngin kan mau na ka banta chong ki bat kumchu e ki wei ki department chong ka sarkar ki ba ka pendan kam ya ki brio chong ka ban ya da na ka jing sapriang chong neu khnyang chingpang ngin kan mau ro ka ne ka por ban Duwai na ka banta ki scientist ki ba le ya ki research ki chong ki ba kin la ban ba U Blei on persat ya ka ching shem phang haki bakin la ban shem ya ki Duwai ki dashin ban ya da ya ka ne ka khnyang chingpang bat ban pen koj ru na ka ne ka chingpang bat na ka chinglen shop jang ka ne ka chingpang la dan shi bon ki men sem ki bakodor ki bla do ya ki kam ki cham ki chongki u try un yo ban isan a na ka ban ta chongki parap ki men sem ki bakodor ki bla do ya ki kam ki cham ki chongki tongi na kot lang ha ka ching Duwai ya ka ne ka por kokpa chingi babneng ngi Kyrpat akmat chome try ya ka ching isan a ka chome ko try ba min isan a no atry ban weng no ya ka ni ka ching pang klam ka bla wan ban lang shop ya ka ri ka chongi ya ki ri chong ka perthai baroh ro atra chi sube en ngi tep atry mi long U Blei u bangi la man shania u bala atry ban kren ma me shi kan ten atry kini ki ching pang kin do bat kin dam ko try en bat ban khoj no ko pa ya ki bla pang da ka ching chingam snam ka chome ko try kin
kin yok khia no ko pa ben ngi duai a try na ka benta ki tu ki bla do no ya ki ba et ki ba than ki chong ki ko pa ben ba min sop span ya ka donot ka ba pat ba mong ka chong ki ko try ngi duai a try na ka benta ki tu ki ba yang hak mat a try ba ne le persha ya ka ni ka khnyang ching pang ki doctor ki nurse ki sanitary workers a tribe e chonga bat ngi kan mau na ka benta ki police ru komcho bat ki wei ki department chong ka sarkar ki ba ka pandan kam ya ki breu chong ka ban ya da na ne khnyang ching pang ko try ngi duai a tribe e chonga na ka benta ka ching san e ka chome ba men persat ya ka ching shampang ba kan chop play ka chome ko try ha ki scientist ki ba le ki research a try ki ni ban sham ki dawai ki da shen ko chi su ba en ba kin yo ban ya da ya ka ni ka khnyang ching pang bat kum chu ro ban pen kot ya ki ba pang a tribe e chonga ngi duai a try ka ba kum ka ni ka por ki dan shi bon ki men sem ki ba kodor ki bla do no ya ki kam ki cham ki chong ki ka bla ta ru a try ya ka yo ka kot chong ka ri ka chong i try chi su ba e ngi duai ba ka chingai e ka chome kan long ka ba dap biang a try chi su ba kodor na ka benta ki tu ki bla do no ya ka ching kamai ka chi ka chong ki baroh ko tribe e ngi ngai men sngowi ching khot ka pat ching ko try ha ka ka teng ka chong chi su ngi duai amen amen ha ka ni ka por pan nga sngewbha ban khot he kong Joytimari Lyngdoh ringkat bai parlok chong i ban ai ya ke Jingainguh ka ba Kyrpang chong i Ang talaway no kibo
trai nin yai long clan bat yai ne ko para bai ha banda wai no nang ni la ching le sa tang khn yat er yong ha din dang sa kin wai no ching dum baka ha bangin ya shem no ya la utrai ching smil hang ta kilawai lo ba shet ka la hang ta kilawai in shong sok ba la utrai long climb bat yai ne ko para ba in ha banda wai no nang ni la ching le sa tang khn dat er yong ha din dang sa kin wai no ching dom baka Ai U Blei kong Joytimari Lyngdoh bat ki parlong ila ai kini ka Nonggrwai ba Kyrpang ka balong ka Kyrku yangi ha kini ka por pan nakaliang chong ka seng kan thei kari kala Kyrpat yangi ki para banget baroh chong ka balang ka U Blei bangin sngewbha ban ya lum ya ki Jingainguh ha ki yeng ki sem ki chongi ru bat kani ka Jingainguh kan let shakafon chong ka Life and Hope Children's Home kumbang ila yo ban Duwai ban pendap ye ke don kam jong kini ki khon ar pulai ngot ki badan hakathe ka home but nakabenta ki parabangai hapo ka balang hang ne Nongthymmai Kyrpat epi ba pin yo ban pen poi pat ye kini ki Jingainguh ki ba phila yo ban ya lum ha ki nongkit kam jong ka seng kan thei ha on dala Pule ki yeng mani te nakabenta kini ki Jingainguh ngasngewbha shibon ban khot ye kong Dirisda Kharnaior ban Duwai nakabenta ka Jingainguh bat hadin ka Duwai ka Jingainguh ngasngewbha ban khot bat pdiang sngewbha ya Evangelist jongi Mangkara Rimai ban aya ka ku bor ka tin ka U Blei halo jong ka thim hakani ka por Niok bania Duwai nam ta ki Jingainguh ki ba ki parbanget ki niok bania ai kan ka sngi ki ba krau ki jong trai nam ta ka jeseng kan thei ki ba ngin sayop ta ka sngi bro si sngi ha ka ba ngin sayop ban ya sakri ya mani ya U Blei ha ka ni ka sngi ha ki rempe yeng ki jong i we pi we ba ro kha ja po ka assembly tong niok bani bu ki Duwai kenat ko do ngi Ainguh kenat ni ka por ka klimat niok ban wan ka ni ka yeng ka bekentang ka jong me atrai bang niok ban sakri me atrai lembah ka ni ka jing sakri ka jong i lembah ka ni ka YouTube kin kenat ko do ngi Ainguh ko kenat ka jing do rengkat ka jong me atrai ngi lang i we pi we bar khot ko kenan ba benang pensa ngi atrai hadu ka ni ka por ka klimat menta atrai ha ka bang niok ban sakri lai lu me atrai ngi Ainguh ko kenat nam ta ka jing ri ki sumar Kyrpang ka jong me ya ka we pa ko ka rempe yeng jong ki parabangai bae ki jong i badan hapo ka assembly barok ko we kenat ko do nang Kyrku ko kenan ngi Ainguh ru atrai bakom ka jeseng assembly kila aingi ka jeseng kan thei kenat kani ko we kasngi ya ka belatip kom ka women sunday ko kenan ha ka bang yo ban sakri lai lot ko kenan halaki jong ki balang snong ko kenan jesu ngi Ainguh ru atrai nam ta ka jeseng kan thei kari ko kenan ka ba la kener ki jong ki ti ki ba sebon ki jong ka kenan kumnu ban yarap ko kenan ya ki kon ki ba omdan manu ba peit ko kenat ba jengok ki kon swet atrai ki ba bon ki ba kim lesi kim don shu ki kimi ki pa lan ni omdan bari ba sumar ki kenat ko do ki ba sa ko kenat ha ka children's home kin kenat ya ka blatip kom ka children's home ka badan hang ti apa sning kin kenat ko do Ainguh ko kenat ba kom ka jeseng assembly baro ko we kenat ka don ka jing penbet renti ko kenat ha ka ba ngiyok ban lom ko kenat ya ka Jingainguh kenat ha ka ni ka sngi ka ba krau ka jong mi atrai
wala kalong hanaki rempeyeng ki jongi atrai hakabang inyo banya lom banya ai da ka kelot ko kenan nam ta ka kam ka jombe atrai hakabanya rap ko kenat ya kini ka children's home kenat kebadan hang ti haum sning ke kenat ka da ngidwai ko kenat ya ke jipen ketang ro ya ke Jingainguh ko kenan ka baki prabanget kin sia ai ken kenat ka da ngida dwai ngida ai ting pen ketang hame nam ta kini ki Jingainguh la kalong ka bakendiat ne ka basi bon ka baki yo banya ai kenan men kerku kin kenat ki prabanget ki bala ai da ka donot ke mesim ko kenan banya ai ka kam ka jombe kenan ngidwai ko kenat nam ta ki prabanget kenan hot kenat lesi don ki basam jing sem jenjar ko kenat banya ai jisubi ki don ro atrai ki basbon banya ai da ka donot ka bakelot ko kenat bi jonga kum ta kerku ko kenat ki prabanget baro khot kenat laki kam ki jam ki bakia trei ki ta kin kenat ki don ki ba em da karep karyang kenat ki don ki ba trei belakit nong ko kenat ki don ro ki ba trei ki kam business ko kenat Ngainguh ko kenat nam ta kini ka lockdown ro ka belayo ban pelat yang atrai banginia bech ki kam ki jam ki jongi ha ka banginio banya trei ki ta kenat bad banya airus ka kam ka jomi atrai ngidwai ko kenat ke jingker ku ke jomi atrai nam ta ni ka sngi baro ka wei kerku yi ka wei pak wei kerempeyeng kerku yi ka wei pak wei ka keti ka belayo banya dan benta kerku ro atrai kam tam yi kitu ki parabanget kenat ki bompat la satia banya ai banya no ka kam ka jomi atrai bakin sngo tho ko kenat baka kam ka jomi atrai ka dan kam yi ka pisa ka tengka ban kersan teng e ko kenat ya ka ni ka home ka badan hang ti ko kenat ka do ngidwai ko kenat nam ta ka ni ka children's home ro kenat Ngainguh ko kenat ki sakri ki jomi ki long kemi atrai ki be sim kenat ya ka jingkit kli ko kenat ban ya ket ban ya ba ka kam ka jomi hang ti ko kenat ka do bar kum jo kam tam ya kini ki ba ai ka jingri ka jing sumar ya kini ki khon ki badan ka tu ka yeng ko kenat ka do ngidwai ko kenat nam ta ki tu ki bla kroi ban IT ban len na de ko kenat ban ai ka jing sakri nado ki ba shat ki ba tiu kenat ki bari ki ba sumar ki ba pen khoi ki ba peit nam ta ki jing yat bet kam tam ko kenat ya itu ba dei kenat ban peit kenat ban ai ki ji kai kenat ko do ya kini ki kena kenat kum jo ro atrai ngidwai nam ta kini ki kena je subi e janga ker khoi ki atrai nado ba kidang red kidang long ha ba kila wan rong hang ti ko kenat ba ko do ker khoi ki ka jinglong ji em ba kin jam sim kenat bakin e bakin sakri me atrai nado ba kidang red kinang long kenat bakin yo atrai ban long ki kon ki jame ki ba e jame atrai bat bakin long ro kalawai ka ba pernai ha ka ri ba ka jaj ban rio bat kam tam ha ka balang kenat kin yo ban mi sa prang sa kmat kenat ban ya ket ban ya ba ka kam ka jame ro kenat ka do jisu ngi de dwang ngi da ai ting pen kentang ko kenat nam ta kini ki jing ai baro khot kenat bat kum jo nang ker khoi ti ka yeng ro kenat ka ba kener ki jong ki ti basbon ko kenat ki ban ya rap ikini ki ba sitam ki jenjar ko kenat ha ka ba mdan manu manu ba pet ki kenat mame men ri ko kenat da ki jing sumar ka jome ko kenat ka do ngi dwang ngi ai ting pen kentang kini ki Jingainguh baro khot kenat ya ka bang se yo ban lom ko kenat ha ka kerteng ka jome jisu masang ipan amen. Haganika step ngkong ngas ngongo yo blei bola kerko ya kaching em kajongi ula kerko bola yalam nanti ya kaching em jonga bat ya kaching em jong pi ki prabanget hadu kani ka sngi ka bakrau ka sngi ka Kyrpang jong pi ki long kmi ba kani ka jingya seng kan thai bala penbet na ka assembly barok ka wei ban pelong hani ka sngi sunde ka women sunde u blei jonga jingsok una kerko ya pi ki long kmi un kerko ya pi ki Nongiakit ki Nongiaba eka kam ka jong blei hapo ka balang jong ka jingya seng kan thai Balang U Blei mekhle asam Nongthymmai ngai khu blei Kyrpang ya ka program committee jong ka jingya seng kan thai Nongthymmai bala khot bala kemau ya ka kerteng ka jonga ban bu kani ka sngi ban ai ka kiten ka jong U Blei hapreng jong pi ki long kmi ban ngai khu blei ru ya pi ki long kpa ki khon samla ka kerteng ka bachang tam ka jong utrai jisu u balong unong pen em jonga ba jong pi ngai khu blei lang ya pi baro ki hap ki baret ro king ki sam ki ba pidon philaban yo sngo lamba kani ka por ka ba mentai ka kiten ka jong U Blei ka benta ka bangiyo banya kren ha kani ka step ka benta ka kum ka team ba ka jingya seng kan thei ka la pension Nongrum na ka kitab Jeremiah kala nong ka baningkong kad khot ka basan ka kitab Jeremiah kala nong ka baningkong kad khot ka basan haswa bangan Pule ni ka kiten ka jong U Blei nga kerpat ya pi ki prabanget ki badon ki ngisam ki jong pi to nginya plit lang ya ka kiten ka ba em ka jong U Blei nginya Pule lang ban nga ha ka ne ka step ka ba menta kitab Jeremiah kala nong baningkong kad khot ka basan ki kentin ki ba ong khum ne habang ampat penlong yame ha ka kpo ngala itu yame
bat haba mimpat mi nakakpo ngalapan kentang yame ngalathong yame banlong unong ya tulpa ya kijat ben riu kane ka ten ka jong ublei ka bangala pule preng jong pi ha kane ka step ka bamenta habanga pule kane ka ten ka jong ublei ya kane ka khot ngasham bakadon ka jong ya kren hapreng ublei bat ujiri maya haba ublei but ujiri maya ki ya kren ublei ukhot ya ujiri maya ban troy ya ka kam ka jong ublei ublei ukhot ya ujiri maya ban ya kit Lyngkor ya ka kam ka jong ublei ukhot haba ublei ula khot ya ujiri maya ukhot ya u banlong uta u prophet hapreng ki kon Israel bat kani ka jong khot ka jong ublei ujiri maya ka penlong ya ujiri maya dakum weipat ban jubab ya ublei lani ban respond ya ublei haba ujiri maya u respond ya ublei wang kumne wang ablei bangadang kenau aidau ya ublei dakum weipat ya ka jong khot ka jong ublei but akani ka text habang pule ngasham badon artli ki jingmot kaway ka jingmot jong ublei but kaway ka jingmot jong ubriu kaway ka jingtmu jong ublei but kaway ka jingtmu jong ubriu ka jingtmu ka jong ublei ka don la ka jong but ka jingtmu jong ikibriu ka don la ka jong ublei udon la ka jong ka jingtmu nam ta jong ikibriu haba ublei ula tmu yangi nadu shua ban mi nakakpo jong ka kimi kumba ula khot ya ujiri maya haba ula khot ujiri maya wai dau ya ublei udon la ka jong ka jingtmu ujiri maya ublei wang ngala itu yame nadu kakpo ka kimi jong me kini kide ki kenten ki jong ublei ya ujiri maya bat ublei but ujiri maya udon laka jong ka purpose ka jingem ka jong u udon laka jong ka jingtmu banwana khmat jong ublei poi perkat ba ublei ula khot ya u hakapor ka bodang dei ya u kum we ni ki kon samla but long ujiri maya hadin ba ujiri maya usu tho ya ka jing khot ka jong ublei but ublei upen pa hu ujiri maya wang ko ujiri maya habang empat pelong ya me hakakpo jong ka kimi jong me ngala itho ya me bat haba mimpat mi nakakpo ka kimi jong me ngalapen gentang ya me bat ngalathong ya me banlong unong ya tulpa ya ki jat ben riu kadon ka jing tmu ka jong ublei hapreng jongi ki kon ki jong ublei udon ka jing tmu nakabenta jong pi ki long kmi ublei udon ka jing tmu nakabenta jong pi ki kon samla udon ka jing tmu nakabenta jongi hi barok lang haswa bangin mi syakapertai ublei ula don pa ka jing tmu nakabenta jonga ba jong pi kumba ula don ka jing tmu ya ujiri maya hakini ka step ka bamenta ngi kwa ban poy ka team na ka ten ka jong ublei ka team ka bangin ya kren hakini ka por ka long nga pelong ya pi ki Sakhi bat kinong ya kit Lyngkor ya ka kam ka jong ublei ngala pelong ya pi ki Sakhi bat kinong ya kit Lyngkor ya ka kam ka jong ublei kane kare ka team ba ka jing ya senggen thei bat ki sop team balabu katkum na kane ka ten ka jong ublei na kitab ujiremia bala pensong no rem ka baning kong ka khot ka basan kani ka benta ka banga kwa banya kren bat pi ki long kmi ha kani ka sngi ka bamenta ngala penlong ya pi banlong ki Sakhi bat kinong ya kit Lyngkor ya ka kam ka jong ublei ka benta ka banga kwa banya kren ka long ka pon ka baning kong lani ka baning kong ka baong ngala penlong ya pi kat kum ka tim ngala penlong ya pi ha baong la penlong ka bamut la pen scam lani la itu bakalong kabakumno haba ong la penlong kabamut la penskam yakanu kanu kakam lani yakanu kanu kabenta om don bala menumno ban pen kelapat yaka hadin bala penlong yaka la itu yaka namar la penlong yaka hangne kaktin ka jong ublei ka ong ngala penlong ya pi kat kom kani ka tim haba ong la penlong kabamut la penskam lupa Ladangin Pule na kakten ka jong ublei
Kitab Genesis kalau orang menengkong ke dekat ke menengkong pen pule ter hang to ba U Blei ula de pelong iki baroh akan ke pertai ula de pelong iki baroh akan ke pertai ula pelong ya ke beneng ba ya ke kendau ula pelong ya ke met ba ya ke sngi ula pelong ya ke duriau ula pelong iki jing thau pem baroh akan ke pertai bat haba U Blei ula pelong om don mano balak ban pen kelayaka kiba bon ki scientist kiba bon ki ustad agini ki sngi kiba menta hato don mo bala ban pen kela ya ka jing penlong ka jong U Blei om don bala mano ban pen kela ya ka bakum kata dai na kani ka daw ba U Blei u khot ya U Jeremiah U Blei ula dap itu lepa ya U Jeremiah U Blei ula dap pen kentang ya U Jeremiah U Blei ula dap pen scam ya U Jeremiah nadu ka kpok ka kmi jong U bat haba ula khot ya U Jeremiah ula khot ya ka kerteng ka jong U Jeremiah banyakit ya ka kam ka jong U Blei banyakit ya ka Lyngkor nang ta ka kam ka jong U Blei U Jeremiah wai daw ya U Blei uang bangadang kena kotrai komnongan kren naki waipat nabar bangadang kena kane kadai ka jubab ka jong U Jeremiah ko ki prabangech ko ki longkmi U Blei ula penlong yang abad yapi U Blei ula pelong yapi banlong ki bakomno hakakam ka jong U Blei ula itu ya ka kerteng ka jong pi hasua bangin mi sega pertai hato U Blei uklam pen kentang yang abad ya pi hato U Blei uklam itu yang abad ya pi U Blei ula de penlong yang abad ya pi ula pen scam ya ka kerteng ka jonga bat ya ka kerteng ka jong pi bon ngi ki breu hagini ki sngi ki ba mentangi kwa ban pen klador ya ka ba U Blei ula penlong yang ngikwa ban pen kala ya kalong renyeng ka jongi ngiyo I kini ki sngi ki ba menta da ka ba buram ya pi ki long kmi da ka ba buram ya pi ki long pa ngiyo I baki kon samla ngiyo I baki singrang kini ki sngi ki ba menta ki kwa ban pen kala dor ya lade kom ki kentei ngiyo I baki kentei kini ki sngi ki ba menta ki kwa ban pen kala dor ya lade hakador jong U singrang kini ka jok ka ba menta long ka ba surkai hadu kata ki kwa ban pen kala ya ka jeng penlong ka jong U Blei bat kane ka jeng pen kala ka jong ki hatu kalong lane kane seduk ki bam jukot pra banget hadin kawan komba U Blei ula penlong ya ki om don bala ban pen kala ya ka jeng penlong ka jong U Blei kibabon ki kon samla kentei kibabon ki kon samla singrang kibabon wat ki long kmi kini ki sngi ki ba menta ki pen kalarong yalade ya ka ka ba U Blei ula penlong larangi pai tanggawai ka nuksa ka berit dangi pet kini ki sngi ki ba menta ya ki kli lani usnyo jong ki kon samla kentei ya ki long kmi wat ki long pa kini ki sngi ki ba menta la kalarong lot ya ka ka ba U Blei ula bu yaki ya ka ka ba U Blei ula penlong yaki herai maki kilapen kala daki waipat ki kolor haki snyuk ki jongki bat kane ka jing pen kala ka jongki hato kane siduk ki bam jukot tang kato kane benai ula kala kumba U Blei ula penlong yaki ya ka ka ba U Blei ula penlong om don mano balak ban pen kelaya ka dai na kane ka daw ba Nongrwai shaman sim na ka jigwai ka balai powong penlong yang komba me kwa bangan long kotrai penlong yang komba me kwa bangan long kidai kinong kijingwai ki ba Nongrwai shaman sim urwai ka jingwai wong penlong yang komba me kwa bangan long ko ki prabangech ko ki long kmi kom nongi kini ki sngi ki ba menta U Blei ula pelong yang abad ya pi Nongrwai shaman sim usngauto dalade omla ban pelong yalade dalade omla ban pen scam yalade dalade omla ban pen kalador dai nakadaw ba U Blei ula da pelong lepa yangi Nongrwai shaman sim usa ongir ki kenten pelong yang komba me kwa bangan long prabanget ko kilong kmi ba in U Blei ula penlong yafi shwa bangin mi sapertai komta ula ito
yang abat ya pi komba ulai to yo prophet Jeremiah ulai to ro ya ka kerteng jong abat jong pi ula pelong yang abat ya pi ula pelong ya pi pidon hagi jong ya seng ula pelong ya pi pidon hagi long yeng long sem ki jong pi ula pelong ya pi komba pil komba long ula pelong ya pi komba U Blei u kwa ban long tang ba ka we nga kwa ban ong haba U Blei ula pelong yang ni U Blei ula pelong ya pi wanam kwa adalah de ban pelong da ka we pat ka bangi kwa hi dala ka jong kamon ka jongi ka benta ka baar ka banga kwa banya kren ka long kat kum ka sop team ban long ki Sakhi ki jong U Blei u kwa yang abat ya pi ban long ki Sakhi ki jong U Blei ngi wan ki jong ya seng Ngiyo i baki don haki jeng seng ngiyo i baki long kmi ki don haki ying mani ngiyo i baki long kmi ki Duwai ngiyo i baki long kmi ki pelot kapor haki jaka ki bakentang bat U Blei ompat sngewbha tang kata udang kwa ya pi ko ki pra banget udang kwa ya pi ban long ki Sakhi ki Nongiakit wat ya ka kam ka jong U Blei ban long ki Sakhi haba ong banlong ki Sakhi kabamut banlong kita ki Sakhi kabamut bandon lada unur ne unu ubriu Ukren ya kanu ka kam lada long kababha lane da long kabasniu udan kam ya unong Sakhi ban la yalam hakinong bishar ban pen Sakhi bangale ne ngakamle ya ka kam don kam kinong Sakhi don kam kinong Sakhi ko ki prabangaj U Blei u kwa yang apa dia pi banlong ki Sakhi ki jong U Blei banlong ki Sakhi ki jong U Blei ong u Jisu ki sunran hachua ban keu shabneng dengan pai na ki kam apostol kanong baneng kong ka khot ka pra henry pin yo diang ya ka bor on dalawan umen sem bakon happy ba pin long kinong playanga ha Jerusalem ha Judea bat as Samaria bat hadu bakot ka perthai bat hadu bakot kaperthai hang ne ngis ngauto banlong ki Sakhi lane ki nong pla ki jong U Blei don kam bangin yo diang ya umen sem bakon don kam bangin yo diang ya umen sem bakon don kam bansa ya lam ha umen sem bakon bangin long ki Sakhi ki jong U Blei lada umen sem bakon ya lam ya ka jingem ka jong a ba jong pi lada umen sem bakon don hanga ba da pi nginom la banlong ki Sakhi ki jong U Blei u Jisu lakran shai wong up on dan pile o diang yo men sem makon hang ta ken pila ban pla ya ka kerteng ga jonga ko ki prabange ki long kmi U Blei u kwa yang abalong ki Sakhi ki jong u balarangi kwa balong ki Sakhi ki jong U Blei ngi don kam ban yo diang yo men sem makon Nongialam ya ka jingim ka jong ba jong pi hadin ba upol ulamat ya utrai hadin ba U Blei ulapan ken do ya upol ka lenti Damascus bat hang tahi ula yo ya ka jing pensle na U Blei upol ula kala ka bamot ula IT ka jong ka jingim ha U Blei bat hadin ba U Blei ula pa yo shakri jong ban lech ban Duwai nam ta jong upol pat haba ula lech long ten ke jong U Blei kam apostol arpu ar ke khot ke bakat san upol upla ya ka ei ke badu shakri jong trayu wong kumne naba min yo long unong pla naka benta jong u haki briu baroh shapang kita kiba meyo i bat melayo snow kini ki kenten ki jong no breu jong U Blei min yo long unong pla naka benta jong u min long unong pla naka benta jong U Blei min long unong pla naka benta ka kerteng ka jong u Jisu haswa bu pol unya lap ka keten ka jong U Blei nganget ba umen sem ko uyalam ya pol ulayo diang ya ka bor umen sem ko usalong usaki usalong unong pla ya ka kerteng ka jong u Jisu ya ka kerteng ka jong u Jisu ken mau ne ka ten ka em ka jong U Blei artist em kalong basan ka khot ka balai ka don ka we ka ken thei ka kan judge Israel ka batrei haying kum ka shakri haying ka tunga ka jong unaman bat ka ne ka ken thei ka ong kayo iu ken rat jong ka unaman u don na pneng ka jing pang yang tholi unaman ula kwa ba ka ne ka jing pang kan khiano na ka met ka jong u kan ne ka shakri jong u kala ong ha ka ken rat balada u ken rat u
ujonga udon bat unong ya tulpa na Samaria onda yo jing kya na kane ka jing pang kane kadu kentei kasaki badon ubriu jong ublei kasaki baune ubriu jong ublei ula ban pen kya ye ka jing pang ka jong unu kan rat jong ka ubala ban pen kya ye ka jing pang jong kan rat jong ka lada une ubriu jong ublei omla ban pen kya kane ka kentei lane kane ka kentei kan omla ban ya thu lane kan omla ban saki kan au kan rat jong ka usim kan au kan rat jong ka unu rang ba shis pa banong ye ki kenten lada u kan rat jong lada u kan rat jong udon bat unong ya thol pa na Samaria un yo ya ka jing kya ka met ka jong i ko kilong keme ki ba i jong hau trai jisu ublei ukwa ye pi ban long ki Sakhi ki jong u bat ban long ki Sakhi ki jong ublei don kam ban yo diang ya uman sim bakon don kam ban yo diang ya uman sim bakon bat ka we na ka chen ka jong ublei kam apostol kalong bal khandai ka khot ka balai pu khandai long ba hang to ka chen ka jong ublei la ya thu ba don ki kan thei ki bayam hakmat jong u Petros om tang ba ki yam ki ra da ki jan ha ki ti ki jong i ki pen i yo Petros ki ong ko Petros kanika briu ka long ka ba bha kanika long ka briu ka ba dap da ka jing isnei bat kanika bang i ja hadu kata ki pen i ki jan ba ka da so ikini ki jan ba ka ai yangi ka yarap yangi ki sngo benot ba kanika Dorcas kala klatno na kanika perthei kala klatno na kanika perthei bat kini ki briu long om tang ba ki yam ki Sakhi ba don ki jan ba kanika briu kala su khnang na ka banta jong ki Sakhi ba don ki jan ko ki prabangen mangipat ni Sakhi komno ya ublei hatung yim Sakhi ba ublei ulong uba kraw hatung yim Sakhi ba ublei ula job wan naga jingyam ula penem yang abad ya pi upol usaki ba ublei upelat ya upol ba ublei upenem ya upol usaki kadai ka benta jong abad jong piru bangin long ki Sakhi ki jong ublei ki Sakhi ki jong ublei ko ki long kemi ba in hatung ilong nem ki Sakhi jong ublei balong ki Sakhi ki jong ublei ning ha ka jinglong ka jingim ka jongi ha ka tin ka thlik ka jongi kom Nongkren ni ki wei ha ka riam ka bet ka jongi kom Nongilong ka bas ngausi ekini ki sngi ki bamanta ki bon ki khon ki jong ublei ladami shabar ki long ki Sakhi ki jong ublei lada kan do ki prabnge ki akublei ki ak dop ki atho shapang jong ublei ki long ki Sakhi ki jong ublei on le kan do ki perlok ki jong ki lei ki dop ki atho shapang jong ublei ka bas ngusi ka long ha ki ying ki sem ki long ki mau jin thot ha ki ying ki sem ha preng jing ki khon ha preng uk pa ka ying ki long ki mau jing thot ki ba kom ne ki Sakhi hatung ilamo ban Sakhi ublei namar balai bahaya ngasem ngilong ban ki mau jing thot haya ngasem jongi ngilong ban ki bamlong jing kerko ko ki prabangai ko ki long kemi komno ngilong hakini ki sngi ki bamenta ngayo ibon ki kenthei khamtam hakini ki sngi larangi rong ki ying mong laranga pet yo ibon ki kenthei lada baklakren haying tang khandian kilale dom bat kilapan at namar balai kimlong ki Sakhi ki jong ublei ngakwa ban ong yepi kombang kana ka ten ka jong ublei ka khot ingi ban long ki Sakhi habangin long ki Sakhi ong ujisu na ka gospel kat ko Matthias klang basan kat khot ka bakhan reu to pen shai ya ka jing shai sha ka perthei ban long ki Sakhi ki jong ublei don kam ban pen shai ya ka jing shai sha ka perthei ban penshai ya ka jingshai sa ka perthei idon kam ban penshai ka jingshai jongi sa ka perthei ki wei kin yo i o si sha ki tai ki de ki Sakhi lada i ki men ki para ki nong utai sa de Sakhi ka tai sa ka de ka Sakhi lada i ki bayang basem ki jongi kan don ka ta ka dor bakin ong bakin ki Sakhi ki jong ublei ukwa ek wa kom kata ka do nun ha ka jingim ka jonga ba jong pi ban long ki Sakhi dai ban long ki batan shan kom ka jing shai ha ka perthei
Kom ka jing shai ha ka porte ko ki prabangai ko ki long kmi ki kon samla kin te ki kon samla ki long paru kom juk nga khotlang kan ka por ka jing khot ka long yingi banlong ki sakhi ki jong oblai banlong ki sakhi ki jong oblai ha banlong ki sakhi ki jong oblai ngi don kam ba ka jing long jing em jungi kan ya dei bat kamon ke jong oblai ngi don kam ba ka ta kar larngi ki kren ka ryam ka bet ke jungi kan ya dei bat kamon ke jong oblai larngi ya kren ka ten ka thlit ke jungi ngin kren ba ka long ka batei ki we ka batei ka ying ka sem ka batei ki prolok ki prajor ke jungi bat ka batei ya ki we pat ki men sim wat ikita ki bam tep ya oblai ki bam tep ya oblai kabenta kabalai bat kabakaduk wing ya kren kalong banya kit Lyngkor ya ka kam ka jong oblai banya kit Lyngkor ya ka kam ka jong oblai u khot ya u Jeremiah banya kit Lyngkor ya ka kam ka jong oblai haba u khot ya u Jeremiah om tang bu ong ngala khot ya me ngala jet ya me ko Jeremiah om simla ong oblai ngala itu ya me ko Jeremiah om simla ong tang ba ngala itu ya ka kerteng ka jong me lani ngala pen kentang ya me ko Jeremiah but oblai haba u la khot ya u Jeremiah open you Jeremiah ula dapen kentang yo open you Jeremiah ula itu yo na duka kpo jong ka kemi ka jong long bo Jeremiah long bo play u khot you Jeremiah u khot yo banlong unong ya tulpa halor ki jat ben riu baro banlong unong ya tulpa halor ki jat ben riu baro banlong unong ya tulpa ha ki jat ben riu baro ko ki pra banget ko ki long kmi hatu blai don ka jing thmu nam ta jonga ba jong phi banya kit ya ka kam ka jong blai komba ula uthmo ye Jeremiah banya kit ya ka kam ka jong blai uthmoro yanga ba ye phi banya kit ya ka Lyngkor ya ka kam ka jong blai dei ban long ki ba don ka jing kit kli banya kit ya ka kam ka jong blai banya kit Lyngkor ya ka kam ka jong blai ko ki pra banget ngidi ban don ka man sim jong ka jing kit kli jong ka jingkit kli uji su ong haga gospel uji su ong naga tien ka jong blai dangin pule hang to ka don ka benta ka uji su ong ba haba ka Lyngkor ka jong uji su ka long ka ba jam ka Lyngkor jonga ka long ka ba jam ka Lyngkor jonga ka long ka ba jam Matthias ka long ka ba khatwei ka khot balai pho ka gospel ka ko Matthias ka ba khatwei khot balai pho ka Lyngkor jonga ka long ba jam bat ka ba sting kata kari ka kentin ba uji suang hatu ka kam ka jong blai kalong ka ba jam hatu ka kam ka jong blai kalong ka ba sting ban ya kit ban ya ba ya ka kam ka jong blai ban ya pentolon ya ka kam ka jong blai pra bangai ladang don ka men sim jong ka jingkit kli ya ka kam ka jong blai ladang don ka men sim jong ka jing ya it ab jing ya kit ya ka kam ka jong blai ladang don ka men sim jong ka jing it lot ya ka kam ka jong blai ngas ngutu kalong ka ba sting bat kalong ka ba jam ban kit ya ka kam ka jong blai ban kit ya ka kam ka jong blai kitab nong bishar kong basaw ka khot ka basaw ka wei ka shakri ka jong utrai ka nong ya thulpa ka dibura long ka don la ka jong ka benta ban trai ha ka kam ka jong blai bat ha ka dibura ka trai kom ka nong bishar ka trai hok ya ka kam ka bishar hok ya kita ki bawan ban sha bishar ka trai hok ya la ka jong ka benta kom ka khon ka jong blai kom ka wei ne ki nong ya thulpa ong ka bible nang ka nong basaw ka khot ka basaw ka trai hok ya ka kam long ma ka ni ka debora ka don ka jing kit kli ka don ka jing it ya la ka jong ka kam bat ka don ka man sim jong ka jing aitilot ha ka kam ka jong blai ni don hal ki jong ki kam compare ngi don ki office ki tray ngi don ki jaka bala ki jongi la ka long ki jaka tray kanta la ka long ki no ki benta la ka red ka kam ka ngi tray hatu ngi tray hok ka kam ngi don em ka jingkit kli ka ta ka kam ngi don em ka jing it ka kam ha ngi tray but ngi don em ka jing it lot ha ngi tray ka no ka kam ka menta
kam apostol kam khandai ka khot balai phun reu ter hang to phin yo I ya ka jinglong jong ka ni ka Dorcas ka banglapan kan mau mene ka to ka point ka ba ar long ka ni ka Dorcas ka way na ka ki kan thei ka bala mat yo trai ka jingim ka jong ka bat haba kalamat yo trai long ka ni ka Dorcas ka don ka man sim jong ka jing isnei ka don ka man sim jong ka jing lesbon ka don no jong ka dam ka jing isnei ye ki wi pat ki badok ki barangli ye ki wi pat ki bam don ye ki ngi sem ki jong ki ye ki wi pat la ni ki konswet ka dap ka man sim ka ba isnei na ka banta jong ki kam don ka spa ka hajar henry ka man sim jong ka dap ka jing isnei na ka banta jong ki long ka ni ka Dorcas ka so ki jan ka than ki jan ban ya rap igni ki briu ki badok ki barangli ka don ka man sim jong ka jing ya rap lem nam ta jong ki way long wala long ka barit henry ka ni ka Sakhi ka jong utrai ka ni ka Dorcas ka don ka man sim jong ka jing kit khli ya ka kam om tang ba ka kit khli ka I ki briu ka I ki badok ki barangli ka don ka man sim jong ka jing ya ka but ka don ka man sim jong ka jing ai tilot haga kam ke jong oblei ka ai tilot haga kam ke jong oblei ko ki prabanget ko ki longkmi habangi troy ka kam ke jong oblei ni troy ki no ki kam hatungi ai tilot na am yala di oblei ni dap na am ka man sim jong ka jing I nangi kren thnom nangi khnyom habangi troy ki no ki kam ni don ka ta ka man sim bangi dap tang jing thnom halade maru murwei ka don ka por myong o ngin troy tamangi ka don ka por ki balai pujat ki kenten ki bami na ka kenten ka jongi namar balai ngim dap na ka jing I pat ngim long ki ba ai chilot bat ka badon kam ka long mangi de ban don ka man sim jong ka jingkit khli hala ka jong ka kam larangim don ka man sim jong ka jingkit khli ko ki prabangai mut ka jing tre ka kam ru kala fil lupa khamtam ha ka kam ka jong blai ko ki long kmi tungin ya kit Lyngkor lem ya ka kam ka jong blai lada long ka barit ru tungin ya tre shitom bat ngin ye minot aka kam ka jong blai kumba Nongrwai shaman semong haka Duwai ka shispa nyaw pusan nadu ka donot ngan le la ka benta daga ti blamon balakloy ngan om kan ria ngan ye 3 minut haka jaka balabu utrai ngin ye 3 minut haka jaka balabu utrai ngin om kan ria namar balai ni trai nadu ka donot lada ka long ka kam ka ba ipo lada long ka kam ba ki wai kem kwa ban trai henry kum ki kon ki jong blai ngin tray nadu ka donut baroh ublei ukwa yang abad pi ngin tray kanu ka kam nadu ka donut baroh ngin don kata ka jingkit kli ngin don ka jing it ya ka kam bat ngin ai tilot ru ha ublei upol ha utray ka kam ka jong ublei uya kit Lyngkor ka kam ka jong ublei hap reng ki jing ki babon ki ba yang persya yu pol ki babon ki ba le persya yu pol upol ukit ka kam ka jong ublei upol uya kit Lyngkor ka kam ka jong ublei u don ha yang bendi u tray ka kam ka jong ublei u don na kinu ki jaka upol uya kit Lyngkor ka kam ka jong ublei u let ki jaka kom ka Balang apo Koren u let kom apo Philippi uya kit ka kam ka jong upol shapting na marusu tu bau mensem jong blai uya lam ya upol usu tu bau blai udan rangkat badu pol uya ket Lyngkor ya ka kam ka jong blai uya ket Lyngkor ya ka kam ka jong blai ko kilong kemi bait jonga u blai u khot ya phi ban ya ket Lyngkor lem ya ka kam ka jong blai compare hangno bangi don komba ula khot ula penon kam ya upol ban ya ket ya ka kam ka jong blai ukhoru yang abad ya pi uterwa yang abad ya pi banyakit ya kakam ka jong blai larangi don ki ingi sem ki jongi larangi don hapo ka Balang larangi don rangkat berki prabanget larangi don berki perlok ki prajor ki jongi larangi don ki office tray kam ki jongi larangi don hakano ka jaka kamangi don kamangi tray bangikta ublai ukwa yang abad ya pi banyakit ya kakam ka jong blai banyakit ya kakam ka jong blai kamut tang mengitrai full time ke kam ke jong blai henry habong banyakit ke kam ke jong blai kalong ban tray kuma tray ke Dorcas ka tray ke jinglong bapha ka jing im jong ka ya ka jing im jong ba jong phiro ki pra bangai ni don kam banyakit Lyngkor ke kam ke jong blai bangin long ka nuksa na ka menta jong ki wei pat ki prok ki prajor ki jongi pra bangai yo I community sngi ki ba menta
kumno ngilong kumno ngiem hatung yeket ekakam ka jong blai kam tam la ngi pet gini ki sngi ki bamanta pio i ke jing isher khay yadu kata la i kumbala kelet ya ka kten ka jong blai la i kumbala kelet ban yeket ekakam ka jong blai haba ngapet le yo i kumba om don lachu ban yeket ekakam ka jong blai kumbala kot kilat kilanti Herai kalat kadang don yang abad pi banyak kit ekakam ka jong blai haki yang kisem ki jongi banyak tray commission haki bahing basem ki jongi ki bampat mat ya utrai ki bampat mat ya utrai don atli ki jingkeli ki banga kwa ban bu kalong ki jingkeli ki maningkong ngis ngotho neam ba u blai ula pelong yangi ki sakhi bat ki nong ya kit Lyngkor ya ka kam ka jong blai ka ba ar ka kalong kum ne habangila ngotho ba u blai ula khot yang abad pi u blai ula pelong yang abad pi ki sakhi bat ki nong ya kit Lyngkor ka kam ka jong blai kum no ngi jubab ayu ngi respond ya blai ayu ngi respond ya blai prabangai kumno ngi respond ya ublay kwa yang abad ya pi ban ya ket ya kakam ka jong ublay ngala kren ka tu ka benta ka maningkong ngala penlong ya pi ujisu ong ublay ngala penlong ya pi banlong ki sakhi ngala penlong ya pi banlong kino ya ket Lyngkor ya kakam ka jong ublay kumba ula khot ya ki briu ki jong ublay u khot ru ya pi banyak tray ka kam ka jong blai u khot ru yanga banyak kit ka kam ka jong blai ko ki long kmi ke ba in ko ki kon sam la kan thai u blai u kwa pan kam ya pi u blai su bha yangi bangin su shong ha yeng u blai su bha yangi ban ko tangi kam rathya ki jongi u blai su bha yangi ban ko tangi ki ben ki bangi shong ki yeng mane ha ki sngi ki balaj ban shakri u blai su bha yangi bangin ko tang ha bangi duwai ki ngi sam ukwa yang abad pi bangin long ki sakhi ki jong ublai habangin long ki sakhi ki jong ublai ko ki prabngen ublai un ai kanong karhai na ka banta jongi un ai kanong karhai na ka banta jonga ba jong pi haswa bangan pengkot ingat ke jing kren ngan pule na ka ten ka jong ublai ka ba ublai ulak kula lamba upol na ka shiti ka manang kong ka jong pol ki Nongkren kal nong ka ba khatsan ka khot ka san phupra ki kantin ki ba ongkum ne naba kumta ko prabanget ba I jonga tolong phi ki ba ine scam bat ki bam ken riano bat ki bam man kerhai man la ka sngi ha ka kam utrai haba phitep scam ba kata ka jing 3 minute jong phi kam julong ka balena e utrai haba ublei ula pelong yang abad phi kam judan ke jing babi ublei ukhot yu Joytimari panlong ni unong ya thulpa Joytimari ukhlam babi utrei ka kam ka jong ublei kam don ka jing lona e ha Joytimari but yanga ba ya phi ko kilong kami ke ba I ka kam ka jong ublei piyakit ka kam ka jong ublei ha ka balang piyakit ka jong ya sengen thei piyakit ka kam ka jong ublei ha ki banta ki ba pher ha po ka balang phi don ki jong ki jakat trei ki office ki jong phi but ka jing khot ka por ka long nga pelong ya phi banlong ki Nongiakit lan ngala pelong ya pi banlong kita ki sakhi ki jong blai ngala pelong ru ya pi Nongiakit Lyngkor ya ka kam ka jong blai ublai un ker kho ya ka kam ka jong pi ublai un ker kho ya pi ki prab ngai ublai un ker kho ya pi ki long kmi ki long pa ki khon samla na ka banta ka puram ka jong blai amen ai hublei ya baroh ki nong shim banta ha kane ka jing shakri ka jongi adu ki Nongkren ki Nongruai ai hublei lang ye pi bo blei nyo ban ker khu ye pi bat haswa bang nyo ban penwai no ya kane ka jing shakri ka jongi nyo ban ya penwai da ka bang ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba shispa anyau pusan ka jing ruai ka ba shispa anyau pusan ka ba ong nadu ka do nu ngan le la ka benta da ka ti ba man balak loi bat ngan om ken ria ngan yai trei minot ha ka jaka balabu utrai pat hadin kani ka chingrai nga sngewbha sashi sen pat ban khot ya Evangelist chungi I Mangkara Rimai ban penwai ya kani ka ching shakri chungi Nakarit bangala banle langam laban kren shibun hin rei hakatangan yai minot kong ngan trailer kam long shibun naluka donut
Ganyi trebi rot pa hakajaka plabu utrai kakambu ai la kalong ba ipo la omyo ya ro in rei la dagan le yakabujin katip kakamgan pa naruka donut le la kabenta nakatiba mon balagon banganom kenda ganyak trebi rot pa hakachaka plabu utrai la jing trei da jing hit ngan trei compare la ka red eru ha jing ken ma u play kan em judam kan per nai bam jil koi ru naruka donut de la ka benta da katiba bon balakon panganom kenda ganyak trebi rot pa hakachaka plabu utrai hasipan wan lampan sia jing em ya kiba ya le rinon kandon pan siat ya baroh ki bensim ki plat reba idon naruka donut de la kabenta da katiba mon balakroy banganom kenda ganyak trebi rot pa hakachaka plabu utrai Tungin ya Duwai, pengin ya Waino. Sngongo ya me abalay kan ka kanta ka bakodor. Ka pengin yo ko try ban Sakhi ya me abalay bapha. Pan ngai ngo ya me ko try la bagan ka tin ka jong me ka bakot yang abalay ma uchire maya u Sakhi jong me abalay. Bat ka khot ru yang bagin long kita ki Sakhi bagin Nongiakit Lyngkor le ka kam ka jong abalay. Try nga Duwai. Penon kam ki long kami hapok ka Balang. Penon kam ki long kami ko try. Hapok ka assembly hi baroh ka wai bat iki wai pat ki banget ya me ko try. Penon kam ru iki haka kam ka jong me. Bar ka buai no jong ka jing Sakhi ka jong ya me abalay. To palai ngi ki jing kerku ki jong me ki brabam jukot. Lemba ka jing ai ka jong Jesus Christ utrai. Ka jing iba ka jong blai ukpa ka jing slok ba thiang ba pencet bor ka jong men sem khoi. Kinilai hoi kin orang kat kin orang kat bat ki pra bangai. Kin orang kat bat ka ri ba ka chat ban riu ka jongi. Bat ki ru khot ki badon keleng sa trap ka perthei. Nadu men tashir ki bam jukot ni Duwai. Amen.